Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka kynhun myntri MDA ha ka jingïalam u Conrad K Sangma ka la wanrah ïa ka jingïarai lang ban shim rai mynjur ban thied ïa ka jaka ba 50 akar ha Pung Nongmahir, Ri Bhoi District na ka bynta ban tei ïa ki jingtei ki ban kyntiew ïa ki kam jngohkai pyrthei. Ïa ka jingïalang jong ka kynhun myntri ba la pynïaid da u Myntri Rangbah ka jylla Conrad K Sangma. U Myntri Rangbah haba ïakren sha ki lad pathai khubor ba ka sorkar jylla kan pynlut haduh 10 klur tyngka na ka bynta ban thied ïa ka jaka ba 50 area ha kane ka pung. U Conrad u ïathuh ba ka Pung Nongmahir kaba don ha Ri Bhoi District ka dei kaba itynnad bha bad kaba khring bha ïa ki kam jngohkai. Kumta ka sorkar ka peit khmat ïa ka jaka ban long trai da ka sorkar ban pyntrei ïa ki projek kam jngohkai ha ka thaiñ bynrap, u Conrad. Katkum ka jingong jong u, ka sorkar kan shna ïa ka resort nalor kiwei kiwei ki kam ba ïadei bad ka kam jngohkai pyrthei. Procurement of land for tourism infrastructure, which is being done near Nongmahir Lake in Ri Bhoi. And this is being done, as I said, to increase the overall land bank with the state government so that tourism projects can take place. And we all know that this area, Nongmahir Lake area, is very beautiful and very scenic and has a huge potential for tourism. And hence, with the procurement of this land, we will be able to take up tourism projects in this area.